Nga wan hangne kum u shimet mo, nga wan hangne na party. Te phi dei ban sngewthuh ruh ba ka long in line kum manifesto jong ka party. Te namar kata ka daw nga sngew ba ka long kaba dei ïa nga ba ngan wan ban ai jingkyrshan ïa Bah Ardent kum kane ka por. Kaba ïadei eh bad ka lawei jong ki longdien ki mandien, ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi, ki pynslong ki ksiew ki jong nga ki jong phi. Kane ka dei ka issue kaba nga sngewkhia. Bad dei namar kata ka daw nga wan ban ai mynsiem Bah Ardent hangne ka por mynta. Ïa kane ngan sa pyntip sha ka party bad ngan sa ïakynduh ïa ki ban ïakren ba ka dei ïa ngi la kumno kumno ba ngin ai ka kti kamon kdiang. Namar ba kane ka long in line, ba ka dei phi ba ka don ka manifesto. Nga tharai ka dei ruh, ese ba ngan pynsngew ba ka long in line ïa kaba ïa ba ba dei la shim khia ba la ïeng. Namar ban dawa ïa ka reservation policy ban review ka. Party nga ym lah ban kren marwei mynta. Ba kata ka long complicated, lehse nga lah ban ong. Kan bha ïa nga ban kren party, ban kren national. Namar ki ong ka mane ka sienjam sha ka lawei ba thymmai, nga lah ban ong ïa phi kumta. Ese kane ka jingkhih lah ban ong ka sienjam sha kaei kaba thymmai, kaba ngam lah ban batai. Te ka jingkyrmen ka lah ban long kata ka rukom.